ngim kwa ya kapisah ngikwa ya kajing bishar kabahok kentaj kelong ying jong kanong syak pan bethebom hakalikans na kabanta kajing terwa ban siu baluksan dawu MLA ka TMC hadin ba kajing bethebom harali job spypol kala penyap ya kawe ka kenaren kikmi kikpa jong kate ka kena kentei kabadang red ka arta kilaong bakin lej shadow kiba palat pun kan thoban lej syaka Kolkata High Court na kabantaban token na katna trekam kababiang ngidon ya kajakarep jongi ngimdon kam pisa kabangi kwa kalong baka khon jongi kan yo ya kahok bat bakinong penyap ya ka ken yo ya kajing pensitom katkum kajing don kam laong gakmi jong kateka kena kala kren syairu baka jing kentaj ya kano kajing siu baluksan kam dei tang hakabede bat kano kabala terwa dak sorkar jela hendrai ka deiru na uno nong yalam ka Trinamool Kongres la kalong haka kerdan simen jong uta unong yalam nena kaliang jong keseng haka janmit jong arpusan terik jong penaijun Weu officer barim katnat Indian Police Service bat unong thawan jong ka Trinamool Kongres na Debra Assembly Constituency Hawes Midnapur Dr. Humayun Kabir ula poi sya ka yingsa jong ka te ka longkmi bat ula terwai ka pisah sya ka kmi jong ka na ka benta ka we ka seng tremon sngobha ka ba ula kam ba udon benta bat kata ka seng rai ka kmi jong ka te kanong sya penyam kala kentaj ban priang ya kate kapisa bat kale thu hauno thawan jong ka seng sensyar ba ka jing thmu jong ka manta kalong tang ban yo ya ka hok na ka banta ka khon jong ka bat ban penthi kana ya ka jing pensitom ya kinong le kam sniu om ya kano ka jing siu balut ksang haduk menta kidon sangut kibla syakem ha ka bede bat ka jing syak penyam jong ketika kena kentei ka barang riet ka arta kibah ying jong ketika kena bat ki pai pa nong song snong kilaong baka teka kena kentei kabadang rit ka arta kalayap hadin bakala syak panham hakitenat jong bom bela bethe ka por bayat pai pa ha ka chingya lenti jong ka jing job jong ka seng sensyar Trinamool Kongres ban rakhe ka jing job jong kertong jong ka seng jong ka wa Alifa Ahmed ha ka election ha kalikans ka kmi jong ka teka nong syak penyam kalaong baki he toket jong ke sorkar distrik kila ino ya kaliang san perthei kabadon halendet jong ke tega jingja kabala pen bethe bom na ke jinglet jingwan jong ke jingjom da kabat mu kerpang ya ka jaka sa jong ka ha kabala penyap ya ka khon jong ka kalaong baka jaka sa jong ka kadai kabala thmu kerpang namar baka ying ka sam jong ka barok kawe kadon jingmot jing perkhan bakla don jingadai kaparat ba bat ka CPIM lakham slam kabaar kelabo jingkeli kumno tang san ngot kibriu kibla syakam hadu menta warla pen bethei kumba saupho hadu san pho tiliki bom kibla thmu ya ka sa jongka hakapor kabalingkon kaba omla banlong tang san ngot kinong le kam sniu kalaong haka arpusau tarik jong ujun ka National Commission for Women's kala sim khiap ha ya ka te ka kam bat kalapan jubab eki karto kene kicingkeli haka te ka kam na ka eleka Krishna Nagar